Hakajing pentrai ban maramot ya kajing king dam jong kapung yam kapala sedang nadu benai no pra araja arpulai bat kapala la ban pendap no hakakut tayo jong benai naitung araja arpusau kalawan ra bun kijing hakipat ba nonglet nyongwan bat ru ban kata ya kamai kaji jong kibabun kumju kajing sya kata kamai mariang Kumban supentip kami Gelaya Energy Corporation Limited MEECL kalau sedang meramot ya kejingking dam yam hakakat sau tarik unok pra araja arpulai bat lebu por ban pendap hapo sau benai hapo ka dam rehabilitation improvement project DRIP hakajing lot ke bakot kat kendai poin kendai kelur tingkah Habas sedang bat hadu bandala ban pendam ke sarkar na kapor sekapor ke jupen mi ya ke hukum ban omsya ban yat ya ki kali he na kene ke surok ya ke baki ni ki kali kin hap ban pendan kamno daki wei pat ki lenti kum ke surok selong bypass terter na mauring keneng lada kwa ban rung senong ba selong Henry na pedang kini ki kali he dei tang ki bos kamai ki MTC ASTC Niki turis bos pat ki bom syam la penon kam ya ke surok Henry ban penlong no ya ke bailin ha yam kum ke jaka yang bos wat la ke sarkar kala dap ban sna ya ke interstate bus terminus ke Bahamauyong kum ba kalong menta kenang baki kali he ki bajrong palat ya ke ar poin pramitar bat ki bakit palat ya ke sautan kinom yat na ke te jingking dam bat na ke jinglap baki judan ki bayat bian ke sarkar kala penyeng da kinar barikit Kum kejing bot dien ya ki kubor ki baladap ban penmi na ka liang ka kenhon usulong mil hapo kejing elamu editor in chief kala penlong ya kejing jurep ya ka ISBT ban pen I sya ka sarkar ban bot jing keli ka sarkar ka dan jing temu ayu ban pendan kam ya ka te ka ISBT Sabu pra krur tingkah ka sarkar kala dap ban pelut ya ka bantai ban sna ya ka ni ka interstate bus terminus ka ba phila ban I pat arli kiti kim don shu hangtai badya kani ada ban ple hau bunai naitung jong snem arajarat phuwei do union home minister jong ka sarkar India wa Amit Shah but lamang ye kani lingba ka ministry of donor kom shibenta ya kata ya kaban penrung ya ki bus do ki tourist bus do kita ki bus jong ki transport corporation ki bawan na ki jela but kani kaladap ban syakri minta la licenem Henry hadin licenem phila bani I pat kai ka ba wanja ima kum bagadon ka khlam covid sisien hakani ga jaka namar phila bani I ki shorter ki la khanglut philan I wa ki don ki bus ki basyang hindi ngimtip ki de ki badang trikam ne ki bam trikam show ki badang la ne ban yat ban kit passenger ban lech ki jaka ndai kumbakalong hi kani kalalong ka jaka ka ba ki bre ki wan ban chong kai pangat yo I ba ki don ki khnar ki bawan ban ya cycle ki don ki bawan ban hikai ban ya scooty te balai kalong ka kala yang ja kadau ka de hadien baladap hadin ka jingdon jong ka jing marmot ya ka the ka jing king dam baga thi ha ka jing marmot ya ka the ka jing king dam kabala wanra ya ka jing songs air yo paj ba na ka daw jong ka jing orpaj ka jong ka but de hadin kata daladep ha ka por ba marmot nilai ba ka sarkar kala penmi ki kendon banum sha shu ban ya ki kali he ki bakit palat sauton chejrong But in daladep an marmot dang hau bunai naitung hau news nem kalami kajing pen bana banum sha shu ban sha iki kali ki bajrong arpon pra meter sejrong ban yat na ka thi ka jingking dam ya ka bakila penyeng ru ka berkiat pakani kalong namta ka jingba hi nagamta ka jingking dam kanang ba ka thi ka jingking dam kanang ai ka jing syakri kat ba ka jela kadang hab ban shania haka nagamta ki kali ke balet bawan la kalong Seri Boy district lani ban let du Guwahati hendai ka bas ngolingo pat kalong ba bali ka sarkar jela hadu menta layat ki benai ka sarkar jela ka ba bondu ye kita ki consultant ka ba ka siu da ki laktingka kum ka tulap ye kita ki consultant ka ba ka wanra na shabar kadonru ya ki brio ki ba kalakam bakidon ki brio ki ba syampang ki ba tebet hapok kan ka sarkar henry kam simla pai khmat pat ayu bakan le ya kan ka interstate bus terminus henry la shu e ya ka kumni
bat kani galong ka jingdu nong ka bakra nomor sapu pra krur tingka ka de ka pisa jong upat ba ka pisa jong wayu ar ya ka ba ladep ban pelut hang ni hapo molai moyong bat kumaladep banyu i hakini ki khindiat por baladep kadon ka jing ut jing nam jong ka jing khmya ka sor shlong ka bakil ong wat daw mintri bade khmi ka tanat tourism ru ong baka jingwan jong ki kali tourist kamai na shabar ki taki hajar tli ka chisngi kani ga daw ka long ban pin khmya ru ka sor shlong hande to kam phai khmat mo ba kumnu pat penon kam ye kani kumjuri ka tanat transport department kumnu penon kam ye kani terminus magidon kita ki association na po kani ka jela ka jongi kibala lej ban pin sngo baki kwa ban yo ya kalat ban yo ban shakri nagamanta kinong wan jongo kai perthei shakani ka jela ten re ngim ngishu e haka sarkar bakan bu ya karu kom perkhat ka chaka bakan don nagamanta kumnu ban penon kam ya kani ka SBT but haka jingi i hangni phila bani i ka jingdu nong ka don ayu pat ya ki try jela ge jongi kinong shong shnong ge jongi ki babon hangni ki blada ban wan play ya ki dukan na try hapo bakiwan play ki ladap ban ya thuru na ka jing budien ge jongi na ka jing peni ge jongi khubor ki bangi ladap ban peni ki don ki bladap siu ya ka pisa ga jong kiru haba ki di ban yo ikini ki dukan hangni bat ki babon menta ki hab ban chu shongyeng don ki bla hab ban yet pat ki we ki lat kamai jakpo baki don ru ki bla sedang ban persang ban lej ban yeng harut surok ban play te ki dukan kuma ka sarkar jela ru ka kren ka por ba ka kentui ki paj ba bom dei ban play ki dukan harut surok henry ha nakani ga jingi i ka pen i ba ka sarkari ka pen bor ki brio bakin mi se surok bakin shong dukan harut surok ki babon ki layap jaling ba kani ka SBT makidon ki kali kamai ki ba kamai nang ni ki niru ki la do ekalat ka jong ki ban kamai bad umtang kita ki ba kamai kali ni ki ba dukan hang ni kidon ki nong tri ki ba tre hang niru ngelayo jing tip ya ka ba ki babon ki don ki blasha pensange kam no ru te kani ka bu ka jingkeli baka sarkar ka don ayu ka perkhat ka jongka hatu ka perkhat mo ki paj ba nong song snong jong ni ka jela ki perkhat mo ya ka lawe jong ki paj ba lani ki don ayu pat ban perkhat nama ladangi pej hadu menta ngim i bakan don ka jing so khia ka jongki nama kuma kalong kumanga ong kadangwan kisngi kani ka ISBT ka belade pen pelut deki phau klor tingka henry menta kala nang ban sniudur kala snang ban sniudur takumta ngangai ka sarkar jela kan phai khmat udwot chakani ka jaka makan penun kampat dakumno ya kani ka jaka khanang bakanum long lang kumbolong ki we gi jingtei ki ba don haki than nong kendong ki don hapo hasorru ki bakala yeng ja bat ha bakut ka debe tang ka jing penserwa ka ya ka pisa ka jong pai ba ngai ka sarkar kan kanum set kelut iki skor kan plate iki khmat na ka jing mat la ka jong ka bat kan le e nak menta ka jing mentoy ka jong pai ba Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya